ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki tanat Trei kam beper jong ki SU hakalai phui Trei ulber araja apsau ki lalai pen Khang ni ki bang bat ki ki office ki pa Pynlong Trei hakani gasngi ke breka sngi kentang jong ki khun Kristan kata ka Easter Sunday hakani gasngi na kalian ki SU kelalap bacan barok ki bang ki Pynlong Trei klem da buram yakni gasngi kerpang hakate ki jinglai jurep ka ki SU kala pha Khang si sundan ya barok ki bang ki papli kala mahamru ki bang ba kim dai bani le persha ni khen do Tala ya ki ski bakar pang ju Kristan kani ki jinglai Khang ju ki SU ki bang ka kan thop na do mauyong mau prem stanjib gari khana opo Shillong mau khar khandai lat barik malki laim khra nong man song bat ha keleng gabriu nyotrap hi brok hawi